jonga ngai e ya pi ông đơn chu kum ma pi hapur thay na ben ta jonga ba i jonga ngam qua ban ngai na pi long ka len ti ka ba bha tam ya do no jonga wala jing pen shoi kin wan ban that ya ken jri jing i jong ni nin yang scam aka nong rim la san dur du blei ngala ich palat ya pi ngam la shu ban ngai na pi pi long ka ba ker pang a jing im jonga ngam la shu ban im